Ka Shillong Lajong Football Club ka Iakhaid no bat ka Rangdajied United Football Club dan not la not. Ha ka jinga lekai benengkong jong ka Shillong Premier League ka balalong menta ka janmiet Hamadan MFA Turf Polo Ground Shillong jong ka Lumpung OC Blue Shillong Premier League balapelong da ka Shillong Sports Association SSA bat ka Mikhalia Football Association. Ka jinga lekai la syai ka ski ka long hapreng ka Maulai Sports Club persya ya ka nangkiu Irat Sports Club hapok madan pulo ha ka por sau beji janmiet.